Piniang subhai fi wei pui baro haga negasngi. Haga kerteng ke batiang tam ke budan bor tam ke jong trai nong pen emjungi u Jesus Christ. Fi don ke Bible ke jong pi sngop haban plit no Nehemiah kelenong ke bapra kani ke dekat ke ba shipo. Ktin jublai ke ongom ni. Anda kom ta kila ong haki kilet to bam ya ke ba klen bat di ya ke batiang. Bat pa ya ke benta hauta uba omshim la kre e. Namar kani kesngi kalong kaba kentang ha utrai jongi lemne wat smosi namar ka jinkmen utrai kalong ka bor ya pi. Ki kumta ki lebi kila penjarjar yu pa baro kila ong snap jar namar kani kesngi kalong kaba kentang bat wat smosi. Berupai baro ula letno ban bam bat bandi bat ban pa ki benta bat ban lekmen namar kila la smoto ya kita ki ktin. Kibala penbena haki. Kani ke tu, ba anda haba ki Israel kilawan pai partner ke jinglong merau na Babylon. Kilawan syal ke jong keri ke jong ki. Banda haba ki kilawan, ki smong tu ya ke dau ke jong ki balai bala syatan merau, balai bala syaring merau, sya Babylon. Anda haba ki wan. Anda haba ki wan, but anda haba la puli ke ktien ke jong blai. Ki smong tu ya ladi. Namar ka di ka pop ke jong ki, namar ka di ka jingle ke jong ki. Ya ka bala pelong merau ya ki. Kita bau blai bitar ya ki. Kita bau blai. Ula snow si na kabanta jong ki. Tading ta habak ki snow ya kene kektien ke jong blai habala puli habakiwan man assemble habakiwan man ya senglang ha kata ke jaka. Bala bala puli ne kektien ki da snow si e. Ki nang mudor be bau blai udang bitar ya ki. Bau blai udang dam ya ki. Bau blai udang bonot ya ki. Tading ta kektien ke jong blai kelawan. Naro dekat bakandai kong bat Nehemiah ulalong utir syata bat Ezra uleng do unong tho bat ki lebi kila hikai pai ba bat ki ong hau pai ba bro kani ka sngi kalong ka bakentang hau try u blai jong pi what smosi lemne yam namar pai ba baro ula yam habak li snow ka ktien ka hukum kidang mudor ba u blai udang smosi yaki kidang mudor ba u blai udang ktang yaki hendak ni ka ktien ka jong blai kalawan ki syakri ka jong blai. Kawat sngau si lemne wat yam. Namar utrai shimla sngau si syuk ya pi. Henry kalong ka jingkmen ka jong trai. Ya pi. Bara utrai ukmen ya pi. Kalong ka bor ya pi. Lalu utrai si yang iem nginum yo bor wan hang ni jaseng. Lalu utrai udang bonot yang iem nginum la bani assemble kum ni. Lalu utrai udang kenmawi ki pop ki jongi lalu utrai udang tau yang ni nginom la ban wan haga jinglai lu ya kamat jong blai. Badeng ta kidon haki jingi kai niam gamba ngidep ki nong pop tarawan kum nong pop hawan be kamat jong blai ta kada hawan ka dor ka ba. Nong pop. Ta kada mla ban ruai mla ban yero mla ban mani mla ban rakti mla ban syat mla ban kemen mar balai kinang mut be utrai untakor yaki. Untangon yaki. Dengi muan syuk kem kinong pop. Mensyuang ini kinong pop. Pleng itip pementa ublay umsyum labitar syuk ingi. Namar bau Jesus Christ ukon jong u. Uladap ban syayap nak kamenta jongi bala wengno ike jing bitar ke jong ublay. Ya kabat blay upet ingi bot ukumen ingi. Amen. Deng tak kien jong blay kia thu ingi ngilong untuk kilang berat ki belajar no. Kenai po kendai. Bat ndah bala syam ya kau lang berat. Kadang ke jing kemen. Ngide kita kilang berat ki belajar andre try ulawat bala syamingi bah bala yo eta gawe kilang berat kadang ke jingkemen pleng utrai ukumen yangi bah utrai ukumen ngi kalong ka bor yangi kan amen kalong ka bor ngi bangin mani shisho utrai kalong ka bor ngi ban karku yo belai kalong ka bor ngi bangin syakri yo belai tadeng tala ngi snow yala dia bangi dai ki pop kata ka pop kan penduk tiak do dam ya fi baladang idang don ka pop ngi pan mahap no trai amen. Kababal ka hang ni namar kani ka sngi kalong ka bakentang ha utrai jongi lemne wat snusi namar ka jinkmen utrai kalong ka bor ya pi lada utrai kemen ngi nginom laban kemen namar utrai kemen ngi takadaw ngiyo ka bor hero utrai Kini jumlah Lukas nomor khasan ke keren ya tak lang berat ke belajar no kadang ke jinkmen kabar kadang kita ki suka ki belajar no Badan adalah yob yang itu suka kadang ke jingkemen. Bat kabalai ke keren syabang ukun serong aurea ubala jakno no kupa. Banda bo one pie kadang ke jingkemen.
Bahkan ka celebration kita ya shot kita keman ku paung penyap tu mesti bersungai dok ni ya shot ni keman cut. Dari ke pertai mentah cut DJ na gospel DJ. Ayah. You know try. Hallelujah. Tadi ngin ya shot ngin ya keman namar bau ni kun ubelaja ulawan pai. Amen. Try keman hangi. Keman bat umbu not shoot yang ni. Amen. Habang ila pai shoot try habang ila yam kini kila ya yam akmat jong blay kila ya sosi namar kidang mutnor bau blay udang bonot yaki udang sosi yaki hendak ketin ke jong blay kawan try ong la mahap ya fi. Hallelujah. Tadi tang ye dan akan ke jaka mde bingi wan namar bingi sosi la dan na pring fi lesi ka pop kadang bat akan donot ke jong pi hakan ke singi ong try mahap yang kini kila wan ke yam kila wan ke jing sosi utrai ong apdiang ke jing yam jong pi. Maka jingyam ka jongpi kan kelalong no syaka jingkeman. Bat katai kan long ka bor ya piu pin syakri yang la finang sungsi finum yo bor. La da pi sungsi finum yo ka bor bala da pim dan ka bor usoi tan unle dan bor fi. Tadang ngi ki banget yam, tadang fi dan ka jing trai. Ada ka jingkeman ka jong trai kan da fi. Ya kai bo phale le kata, tambo le anu ka do anut. Trai na ado ka do anut fin om nang ki breu kin bless fi yam u blain kor khu fi. Amen. Malangi ki banget ni. Ngim jude bersusi. Jusi ki wan ni. Jusi ka ni kam leleng ni. Kajing kemen junga kam krau ki jing susi. Hero try. Bani tak kemen ba you try. Amen. Kenal ni ko wo blay ula pen MVP ba filet chai beneng dah. Ilit cha beneng ni ilit dujok susi ka. Ngilit cha beneng dolong ka bolong li pui beneng yo. Tagale ka ta fin pe. Ka ktin ka job le ke thu ingi. Vida pe ka jingja ka jong Paul Silas. Mo. Ka jingja yung Paul Silas kilit yalap ka gospel ka sinong Filipi. Anda kila po ya Filipi. La yalam mi ki du rai man le yalap kadan bi ko gin thai rong. Snow ya gini ki sakri jong blay. Kawan bi kumta. Malagas ni te mdan kam advertisement. Kani kala advertise ya gitu ki syakri jong try snow tingi punya ni kapor kam ki apostle no khanri ter kong tikala jah ba kidang ya let syaka jaka duai bat kawai ka syakri ka basyong ksut bakran blay kala ikendu bat ngi bat kala ju penyo shibun ki jing metoy ki kenrat jong ka da ka ba ka kren bertong kani haba kala bot Jan yu Paul bat yangi kala perta kada ong kini ki briu kilong ki syakri u blay ba khlitam ki ba pen bena hapi ka lenti ka jing penem ta ki ksoi ki nang men kran ni ka badai kani ka briu ka bayok ksoi ka klem kran kulmar ka kran ni ka badai ka introduce ja ka badai kai ka ong kini ki briu kilong ki syakri jong u blay ba khlitam Mri na kata Kiba penbena bi ka lenti ka jing penem ka dai ka taru. Bagong no ka penbena ya kata na ka sni sya ka sngi. Dadi kiwi demo. Let spo Filipi. Let pat let la dan penbena. La kamen tadi la yo banget ko ini. Lambut la kebut. That's right. Thank you Jesus. Te payap. Te tang yalap bahara yo banget ko eh. Kila dewan kamen lagi jinsan Paul. Snap ya kata. Udah ni musim jong blay. Bara udah ni musim jong blay usung tu pelang gani ka breu kam dai bakran da kata ka right mind lane the right spirit. Mdi du musim badai na ka jimbut ka badai. Usung tu pelang gani ka breu kadan musim baman. Bal kadai ka breu ya ka bala. Pendon kam da kita ki syakri namar haba ka kran makam take kalong bait kum badai. Taraw ki bun haki breu ki sikinong pait kot. Tadi intang kwa benang ipi gini kisngi menta kan mau ba umensim ba man ru ula ben operate kum umensim jo ublay. Udai u counterfeit. Lene ngala ben ong kalong mitik kum ka pisatok ka ba i kum badai. La fim itu e pisa ba sisam la tu pisa ba mi mental kidon sibun ki pisa san spa ke di pisatok. Lompet baham pin pediang. Tapi lah itu saya bisa tahu kibri bubun pisam, kiblam lin ketai pisam, syutam tu lah stok. Bahkan no kadang bisa kan no komdai bisa tang nak jing reben, nak jing long tu tak kot lah stok. Hendak kibri kibam 4 jumlian tadi hendak kim susuk gin pediang. Tadi yang tangi kum kibanget ngihap long familiar, dan ngihap ban long
Kita ki brio ki ba laban snow tu namar kata ka jinya dai ke jongi ka belajan kata ba ublay. Tara bun sin ki brio ki kren ru mun sim jo blay ong inga kum ta. Tading tang hap long careful ya ki jing batai. Yo bom dai na utrai. Tading tang kini kisngi beling akran ni kini namar kini ki haunu snam mentar nga snow ba kin bun shibun ki jing hikai. Ki ba snow kum ba dai naga khatin jong blay. Lada phim tip, lada phim long familiar, dan lada phim long ya jan bat ka khatin ka jong blay pe yo alat charot. Tading tangi hap ban snow tu yo men sim jong blay, ba kum ngi snow tu. Nga snow tu namar ba ngalaya shong be sunita mentala ka. Kano khat saus nam tada da ikio mi ina tuna jong stu katar kum ya am di jong sunita. Blay tangar kum ya tela stu. Namar blay ba layo snow balaya imlang de taralas tu. Tading tala dangi laya imlang bagani ka ktin ka jong blay ba sim jong blay ngi su tu uday nom day sim jong blay. Iroi try. Tara vi wat jukuman tan ran be tu ulpai fi. Yom day. Tara kam kemen nakani ka ktin jong blay. Abo susi ani ki sngi ka long ba. Kibri ki long kum ha ka tu ka por ka jong Jisu ya ka ba ki ong Jisu peni kidak. Peni kidak batai mong ya tu ingi. Jisu wang kapateng menriau baklim bat bapap kawat ya kedak. Ong sakat no ngan peni ya kedak. Wang ngan peni so ya kedak. Like stang kawai kedak ka bakat do bakata kalong kedak jong Jonah. Kumbo Jonah don lai sngi lai miet. Hakpo jong kadok kha ngar don lai sngi lai miet. Hakpo jong ka khendau. Stang katai ngan peni pi. Barulah peni kataru rehadu katar kim nget. Tadi ina namar balai ki priu ki kwa ban yu i. Kwa ban fi ka jinget ka jungi kam dade hadu banda yu i. To ai bangingin syakri u balai am da ka jinget wala dangin padi i uru. Ngi syakri u la dangin padi yu snow ya uru am bukren hey kam tam da. Syakri ba yu trai namar balai kat no un proof ila de namar la ai kat ikan ka ktien. Kani ketika proof kaba pensisya kaba la shisha bam la syu ban bakla. Tadi tahu Petrus Ukran wong. Wong i ju try. Haba pimpat yu i u. Bot menta pimpat yu i uru henrai tu nget u. Pila nget te. Pim yu i ping i ju. Pimpat yu i u mentar henrai ping nget u. Kadi kata ke jinget jungi ki banget. Wat num snap tan. Wat num nget tan. Lemda kadai naga ketien jong blai. Amen. Tadi nak Paul usilas sabkilat sekshinong Filipi kila adai ban kemen bah. Ndagi snow to pleng. Tai men sim snow kum badai bakran. Snow kum bakka kadai behi ki shakri jong blai bakli tame. Snap iki ki pen bena ge gelenti jepem kadai kata. Tambah kam dai batai in the wrong spirit. Tadi nak Paul at kaksoi mi. Tok sui mi be bloit naka. Kelon be keram hamadan. Badeng ta kalayok ya kajing pelat, kayok ya kajing penem, tambah teki malik telah duk nong. Marki don malik pingin ka beliau. Teki malik teki penon kam ya ka, namar wan menum no, ong pa batai gini kalak batai, siu ke malik. Teki ni ka beliau kalak long useless menta namar bebelai, kam don syu iman sim baman. Hakai cakap bakikin keman bagani ka beliau kalak alat na kaksuit, kisusi ban. Bat kita snow si do katan war bagi snow bagi ladu nong. Badai tak tien jumlai ke thu kong no. Tading ta kadukot kat pra kong kene ta kalek bun skin reu pol lo snow satya ula pai tien ula ong hal tau ksoi nga hukum me kerteng Jisu ban mino anaka bal kata ka juk ka por ula mino. Henrei haba kita ki kenrat jongka kile i ya ka jingkermen kata kanong jongki keladu no kiladu no kan nong kidu. Pisa, namar kamla asyun batai. Kila kem yu Paul bawisilas kila ring no ya ki syaka jaka yo hakmat kinong sensyar. Syatan, syayo. Tonda kila ilam ki majestor kila ong kini ki breu kilong ki jiu ki pen ki win jlang ya ka shinong jungi bat ki elap ya ka nyam kurukam ki bam day yangi ki balong ki room ban pediang lemne ban le ki ong kini ki wan pelomwer ne ki shinong ki wan pen ki bor ne ki shinong jungi ki wan elap ya ki blay ya bangi kum ki room ngem la ban pediang. Ningim syakri yaki. Haka cakap bikin kemen. Kisgo si namar ki do nong.
Kamu kanong ka jongki ka kam kordor, bani ka mensim jong ni ka brio. Kamal yok su itu dayap kamal itu jok meleleh. Tamu yok nong bangi. Jadi ki brio. Ki bakwan lalot. Kita ki nong yalam. Ini kita ki try. Jong ni ka brio. Kilom itikum syaitan ni. Man use, dadap use, berat sudu jok. Tadang kau nong ipi, walaupun syaitan un use ipi. Pi kan mau ikani kumbala yalap na kapor siya kapor bu syaitan mentu sengi keli kun jangan ngi bedang red. Yang papa, tu berat do. Papa, ni syaitan na la berat Yesus po du jok. Takum na du jok pat na wan rum pok peradan. Ladan mal gepet bah tu superbook la berat tu Michael ha tu du jok na du jok pat na wan pok peradan. Keli ngata jin keli. Kumno. Ladan du jok papa kumno wan peradan pat. Ngapain sini? Mdei usaitan wan keper eden. Mensim jong syaitan hau buseng wan keper eden. Kamu usaitan urung hai besen. Mensim jong syaitan hai besen. Takara upenan kami besen naga benta. Kajing mentoy kajang bat kalong kum juru mdei tang hai besen urung hau brero. Tadi tang hablong careful bah. Tadi tangi habandan ya ka joy of salvation. Ya ka jingkmen jo ka jingpen lem takan ngis ngosi ngi play jingkang yo syaitan. Tangan ngau ipin do sedang mene ladang ngi ngis ngtu bagi dang don haka pop ngi yam ngi len yar khmat jo play on try map yang bu try un kemen ya pi. Bat pinam yam sho pinam ngosi sho. Bagi jingkmen ke jong try kan long ka bore pi ba pin job yo syaitan do menta. Amen. Tring taba usaitan ukwa penan kami ki brio kumba upenan kami kan ni karjot dap situ na mar ngai la dir ngajot te ni dan ko abano fi ni kesngi pi de kinong job ki jong utrai wa ju ting ya khsoi de men ting ya pi na mar upol jo khsoi mi usumi la kami na kan ni ka brio normalai bagi de ki shakri u blay ba khli tam e tada la ngi de ki shakri jo blay ba khli tam e sikentien ka khsoi kala heriap boleh ke her vitep ngasyo yang kata da fila kongo yo bakli tame uksuin kongo efi udan protokol uksuin ro te fila kongo ka di bos te ngarap kongo pi ladangim kongo yu try uksuin yo he ila diram kongo ngai pa tat pa kongo sha try la pa kongo try am kongo re pa tading tala dangi kongo sha mangi yu try uksuin yo te fila kongo ma pi di nong kongo ma te ngarap kongo ka tai pi Lalu ngi syakri utrai wa kli tam war ki ksoi kin syap ting ngi. Amen. Tadam pilong hok ba utrai. Tipi bu Jisu dan rekat bat pi. Bu utrai komen ne film de bu isi film de bu note ya film ne bu umur beles ne am. Tipi bu utrai komen ne fi. Tadin dah ba bu utrai komen ne fi. Ka jingle jo fi ka pen komen si sha utrai am. Pi khoi dah ka men sim. Please you know mlan kano ben ri. Tadi nak aku amnong fil fi shakri shay trai. Pin ibe ya ka jing job ka jong pia ka jing im namar ba pio e ka bar no blaite. Haba ublay kuman ya pi. Ublay haba kuman ya pi pio e ka bar na ublay. Blay kuman namar bu. Nila kala haba mon shakri yo. Tadi tang ye pe ter tin jiblang wa. Andrea ba kita ki kenra jong kilai ba kilai kermen na kata ka nong jong kata kala do no anaki kila kemi Paul Silas kilai ring serta ka jakayo khamat ki no sanchar ba kilai lam ki magister bagi orang kini kibri kilong ki jiu ki pengki win jlang ki snong jungi bagi lailap kita kenyam rukom ke bamdai ke balong ki room ban pediang lem ne ban le utau pa ba ki yang ban yale ki bagi kita ki magister haba ki laya patar ya ka janjong ki la hukum ban shot ki tri ki ui ki le ban yalap gospel sya pen le ran ban sya tar ki jan sya keren ben sya sempat. Kalau dia bilang ni syakri belai kumno kumne. Sino tahu belai. Kalau mau nyarap yang ni. Jisu, sino. Ikusui telah pet ke beri umpet deh. Hukum tak kusui telah pet. Ini beri umpet. Kibat yang ni. Amudur lah sih sembat kelon yo anointing. Dah kita mana kerja gunung ta. Salah benyun man. Ndi yang kata. Sasyo, syarat. Cak sempat bon tri balasat sunan kia ka ying bendi. Boleh kalau mana Arab reki entah. Namar is not the end of the game. Not end of the story.
Try on, yes is the beginning. Jan. Kadang ya. Ka story keempat kot kadang ya. Tadang kau no ifi, awan jing fi, it's not the end of the story. Kan mau dan story syuk kam sedian. Haba kadang le ka story kum kanem, kamu ending le de tip top. Nyepai ka ending ya story ka sedang nem, ti sepai ending kelong dah to. Kababal kita tu ang ni anda haba kidan hang tag la syak sempat kila syak tit kila syak bom. Habulo yo eta hum ka ta la set hagi mendi kam syapo. Mendi tang hak bolong general ro. Kiyo ada ke special cell ke bakam syapo kamut bom don light bom don dum tulu nak kata ke babel kong bar lapan scam mi ke kejat jongki haki ding song panglut ke met bro sempat dia ki kami ke senam lagi ka syasat syati si berjeliau dari perterang mentale ladap tam syati asuki kejat lagi jeri haki tak ding song bom la asban ki Rehamar ki steng senyau pol silas kile doai kile roi ro eu blai. Ba kita kinong sa bendir kila syak skore ki. Wo. Namar ba ki dei ki breu ki jong blai ba u blai u pe u pol silas u blai kumen. Ya sempat kumen try. Backsword try kumen. Makiru ki kumenem ki buk try kumenem ki yo ekabor. Sempat mes sempat. Try pe u ki kumen. Yiri kumen lang baik. Sempat jengi, ki klem susi ya bagi yo jeng sempat. Namar ikai ke butrai, upet ya ki ukumen deh. Ban maki ki yo ai kabor ban sya. Tading ta? Butrai lama be pi, utrai ukumen ya pi. Ban pi tep o blai usung bha pi ukumen ya pi yo ai kabor. Sya ki trim lele, sya leran, sya tar ki jan, sya sempat sya keren ben tu no problem, sya set si bendi, sya te si bendi no problem. Kata ke situation kam determine kata ke jeng long mesim ke jongki. Kamla ban pen ki ke jeng long mesim ke jongki. Ki dan hang tar ki ruai ki mane. Pitep mde hado bala laj, mde hado bala dukut tikin jri, mde hado bala khia. Ha ka por bagi syate, syaku makata ka badum ki ruai, ki ro, ki aduai, namar balai bagi kemen. Bala bagi kemen. Ka jing kemen. Ka bagi ki yo no try maru try kemen ki yo eta ka bor ban kemen. Bala bagi ki kemen. Kita ibar sengap lang ru. Ti gyong, ya sengap lang ti ginong abendir ta. Ti ruai ta subang kita. Ruai lang. Hey, yeah. Ki ruai ka bendi. Bo blai usung ya hap ya ke ruai ke jongki. Ukumen bagi yo ka bar ban kemen. Dukut kin jeri ki dukut hide ki klem at ka mesin ke dukut ni tus dukut. Hang tagir ruai ro ani haba ki dukut ki kin jeri. Ki seperti meni kerak di jengkang. Ki kam chong ta ani la ya ani ki ruai ya kan yo yang bendi pol silas kemte chong ba ini ki ruai ya ro ba bagas ngau kat ki ruai ki ro namar ta ka jingkemen ku jong tra ga dan haki dekut ta ki kinjri dekut ta ki yang ka ki jingte jkom boro dekut lot ban ta kata wat kita ki bas ngap ru ya kata ka jing ruai ka jing ro ka jing mani kita ki sai kum sai te jong baman ka do jong ki dekut lot ki yo jing lai lot ma ki ro tarau fi ruai fi ro yu blai hayeng mdei tang ma pi yo jikir ku wat kita ki bi sngo ru paramarjan jo fi ki yo jingkir ku haleluya hayeng ru ki yo jingkir ku ki kon vi yo jingkir ku mana hayeng ki yo sngo fi ruai fi ro am pi ta ka dau ki yo jingkir ku ta ka dau ko ba fi what you snap la wan jing le wan jing kom jing te ke ba kum no wat ai ba kata kan pesusi fi rei to ai ba fin kan ma bo trai u komen fi ba kata kan long ka bor fi ba fin komen man chakri yo blai amen bagai baca pot good story ne kai ka baca plan u blai u don ne ka plan Bible gitu kedekat bar fundreu ti si sindan kata ke jing ja ke jing knyu jumai ke ba crowd kalwan pen knyu no ikan nongrem jok di te kumne ru la ple wang ke jingkang baro bagi kinjri jongki baro la light no ru la jingkang kinjri dukut la dukut tiu tau nong abendi haba la pen kendet yu na ka yo thia baru lo i bla ple wang ke jingkang jo kata ke ying bendi ula sei no aga wat lamban sepen yap no yeledi udah tarai bagi te kinong sa bendi glai phat yap no lada kita kinong abendi lada kinang dan yung mensiam baman deh. Marsen pra ka bendi
Kelami itu ke jing rai. Run! Wow, run! Run! Gila run nang tu try kelak kan tin tu. Kinong yes, praise the Lord. Lalatnya bendi. Tambah habala pra ka bendi ki syong sang ta kum ki babiet syang. Pat ki jing kai. Kila li ben pet. Syong sa. Maka tak jing rai jong Paul Silasam kasubang ado kata-kata mungkin kuat ben pet nang ta. Maka dan ke perselek ke jong try. Ngak ma masyaw ngi sile yalap siyo. Fi yalap bi kum tu dei. Terlik siyo le rock ya. Beli badan praise worship nang kong. Namar habadan ka praise worship ka penpra ya gitu ki jingte jingkom ti kan ro jong baman. Ki penpra ba deng tam dalak penpram kila men yo sngo ti tin jong blai. Tading ta la yalap anda hakum ta ka igbaja. Ti unang up le sngo la khi nang tao la ong la kut nang sngi ngala do kam ngala do sno ke gm jonga la phellu gini tu musui da ka wat mo dung no el ni unang mot bele phellu nang tai ti koi di ka babel ke thu henry upol lo perta da ka tien bajam no ai open na sai li na mangi don ni bro oi ta ngi don ni bro ar phundai kong ti ulapan ya ki jingshai balaran sit kan san chepo bar ula kenyu namar kaba shepting yul dem kop hakmat upol bat usilas tragi tu syarak la khab lu te borokhat I cannot understand stu shuni jayu ni wei to pertapan la pra ni la jot kan ni la di dan shu manu la di menteli kan ni bendi wei to pertah wara ta ke shai la wara ta ke shai la sit ka san chepa bal kenyu namar shepting ba kum tahuli upol usilas dan ta ula dem krop hakmat jangki Bolom ta kata. Boleh lam no aki syabar. Bolong akan rat. Ayu kade yang bangan lek ban pen em yang Bleng. Kiwan hang ni. Hakan ni ke sinong ban yalap ke sinong. Bleng de tangi kita ki syabar. Rewat kita ki badan syapo. Unie udi unong up. Lada upol hilap tang tu sinong unie udan we tu ka bendi tu numi asno. Tahu terai welam kenang yu Paul sudah saga bendi ban penem yau ne nong abendi bat ya ka yeng ka jang amen tada haba ka gospel haba ka la pen snow kan rung lu chi ka baro amen bading ta ka babli fi pli ter hang ni baga ta ka miet hi bola pediang yu Jesus Christ bat ya ka yeng ka jang baro la penem bala pen baptis ki ka ta ka miet hi hadin nang ta ka baja hadin katam Kisah semua tu pleng upol bat silas kidi kinong song jogerom kinong song jogerom kim laban lekat bakimon kita syapting kala kita kinong kem berkiong tu nak mendi pelat lah pelat upol silas ong impat kumne wan mapi pelat yangi ha pelat yaki namar belai dah kata ka buram ni syo pelat yaki kum pelat merat kum tu pelat mereng kum tu ki haban wan da ka buram ki haban pelat yaki da ka buram berkiok ber ka buram da kata ka sinong marki kim simla bakala Malu terah aipat kaburam ya kata kaburam baki kilajak. Tadi kita bangi syakri terangi tip bihalas dengi nong job be mangi be. Amen. Tadi na aku abang ifi kini kesengi kumki banget am ngi de ben long biki breu ki bakkemen. Ngi puli kesam ke baar. Balai bagi judgment riu ki bitar lep bagi kinja ben riu ki perkat ki bathala. Ki siem ke perthi ki yang bagi nong sensyar ki selalang persya ya utrai. Bat persya ino ya ubala slek jeng u ki ong. Tonginya betat no egi jingkum jongki banginya berat no egi saikum jongki. Kemudian ki isi utrai badi kita ki bala penslek ke jong trai. Saitan usyun utrai bad kita ki bala penslek jong trai. Henry lalu usyun kan no ru kam dan jingmut. Ki ong bahang ni ong tonginya betat no kita ki jingkum jongki banginya berat no nangi ki saikum jongki. Kemudian banwan ra itu ki saikum mante ban kom yaki. Nginya berat no te kom yaki. Utau busyong ki benang unrke Butra on rke ben yaki. Ong soit mte mame. Yang bagi ni ki syakri ki jonga. Rke ben utra. Tara utra rke ben yo setan. Bagi kita ki agents ki jang u. Ya kita ki bor jingdum, ya kita ki bor baman rke ben utra. Anda kum tahu un kren hage jing bitar jang u, bat un penjenjar ki hage jing si sat jang u. Utra un le amno un penjenjar. Pinkan mau begini kawai, habau Jisu ubeno itu kiksuit no tu bre, gini kiksuit, apa gadara ki ong nutang kawai ki ong Jisu snobha wat pa yangi, shadu jok mo Jisu please ki ong.
Kitip utrai ulaan pa pat yaki shiru job. Uji sudan kabar. Ban ba yang tegi kisoi. Legion. Fi legion wong pat bam din riu hajar teli kisoi. Riu hajar teli kisoi kirung atau bre bat barok riu hajar kini penret ki on Jesus lu bahawat berat ngi shiru job. Klamplin Lukas nomor prado khat balai pau ter ka cringe pangata. Baru try. Wong to pa ngi tegi sniang lu pa ki lirung tegi sniang ai se lambur tegi sniang ba ki se kebor tegi sniang ki se kanti nang to shaduriau ngi tip ya ta story to. Ka tin jublai gom ne anda kum ta un kran ga jing bitar jong pen jar ki ga jing so si sat jo ben ban ngalathung yala usim holor ka sean ulum bekentang jonga. Utrai la thung ino. Usim, boroi de usim de jisu. Kababel gom ne. Ngan pen benai ka hukum utrai ulo ong hanga. Memelong ukun junga hagani ka singi ngalapan kaya me to pa nga tingan a he ki judgment rio balong ka benta jong me bat ka bakut ka perthai kan long ka jingyo a jong me utrai wong yu kun jong jisu ngan penyo e me kata pan tengan a ki judgment rio bat ka benta jong me ka bakut perthai kan long ka jingyo a jong me men pen ken yaki da uding sin sharnar men lempat luet yaki kum kyukundau sai tan lo yo mlong e ro how try Ulam no, usun syari un pen ken yaki dau tau ding sen syar nar jang ubong lempat luet yaki kum kiu kendo. So tan mlong area. Sai so jisu tak pam pralut mitdam spang. Tapi kata, ni ku ki banget jam, ni supet bet. Ale ayu try. Ke kamera ke jungi ke David, you praise the Lord bet. Hallelujah. Amen. Tarau ngin syakri ya me ko try namar melak pelong yang ah. Mamla pelong ini kamet junga kenang men yo rung apa junga ya ka men penon kami ni kamet junga ya ka bangan long ka jiro e ka perthai. Amen. Maka perthai kan pe yangi kan i ka bor ka jong blai. Ka perthai kan pe yangi kan i u Jesu. Nama de u Jesu bala pelong ngi kong u Jesu de. Tara hap kong kapang ang mai kata man ka por. Ngi hap ban long ku mu Jesu. Amen. Nga si mudur bahai kata. Masya dangrit mangam nga tharai em papa junga am du bo klan tam ni perthai. Masya dangrit nga perkat mda. Terakhir tak suka kanya dak temen lah telat. Terkadang ngihap ban sung su am kum ki khlong ngihap belong te. Ngihap ban stok pleng ni papa jo ngi am Jesu. Mdai tam bengi smudur bau de baklan tam udai si syahir ubadan bortam. Amen. Terkadang ngiyai ba Jesu fi slai la yoi. Tangi puling ni kapon na Yohanes kul nang bishpau ni dekat bar funyo ter. Mangati nga ai ki gajing mam chukot kinam jat chulan ru nre lemne we ru onam kini kan that yaki nakakti jonga ukpa jonga ulaiti yaki hanga ulong ubakam kraw ya baro barom dan ubala ban kini kan that yaki nakakti ukpa jonga tading ta habangi dan hakakti ke jong ukpa ngina nakakti jong kun ngiat na pedeng kupa siliang kun siliang ngai gakti jong kupa ubat ingi kun ubat ingi. Tapi ngi ayah pedang menu belak men kini kentet ingi. Syaitan lah. Kan menurut teman hajan ro. Sanuk syaitan kan wan hajan jong belai. Tadi kita kuat menong FM. Ngi de kinong job ki jong tra. Tara fina puliter ya ko sam ka baar ngi ibai ka bakot hi ka de ki job ka jong i. Tara bagi de kinong job. Ngi de ki ko komen malagas ngi. Amen. Terau kemen how try man lagas ni. Habi kemen yo ka koi ka khia. Terau tin jublai gong ka donut ka ba kemen ka long ka dawai ka ba ba. Tu puli bat nga ni ka por. Proverb khat nyor po ar ka no. Ka donut ka ba kemen ka degai. Ka dawai ka ba. Hendak kita ka mensim ka bluet, hendak ka mensim ka basusi ka khuslayam ka pentar khongi ge. Ya ki siang. Tadeng taladang Yesusi kamut kita ki antibodies jungir ki terkhong lah kiap. Tadi hing ta ngipang ni sitom ni kordet ki bot jung man ki wan bet man attack. Mar boleh belak perkhat. Tadi kan ma be ni ka wai ngi di khon ki jong trai. Amen. Takamet jungi ka mnu ka function ngem tip te. Tadi hing ta pelingim tip iris panggil dengan si om hai kata kan tulis nyok bidan. Tip on kan nyomat dan kan tulis tak siliang nyomat tak siliang de ro yang tangane tak siliang do kan tulis. Tip tak kata tip ir te lah dia. Tapi lain kuslain nanti di habatang umat dan kan terlirum tip. Terakhir ngadi mengapa tip sedang sepang jompi. Telatip ubos dan layo. Latip popa lah, biang layo popa. Jingai jome ka penem yang. Hallelujah. You right try.
Ada kata angin kemen be hau try laga sngi ang khtien jumlai tinga ang pat tu ya kemen. Sti sing Filipino basau dekat basau. Ke keren ngi gong tu kemen hau try hala ka sngi. Tinga ang pat tu ya kemen. Mdai mensusi. Khtien jumlai Zefania lai khatnya ke keren ya ke jing kemen. Ki kam ki apostol ru kena gelong ba ar dekat ka ba sau pun rio. Khtien jumlai ka angum ne. Halakas ni ru kide ini scam ka wei ke jingmut ka temple bad haba ki kidi akpu ki yeng bagi bam dagai jingkemen bad daga jing sumbet ka donot haba ki bam yu kpu haba ki shakri uble haba ki lang kum niam ka don bagi jingkemen tading tam balai baka balang ka roy ha tu ki porem kata em ka perthai kam la ban ai de lada kaman ni original em no try am la ban kemen pila ma syur ke Kanu jong kani ka percayam kam la ban ai. Ka jing kemen kam la ban ai, ka jing suk kam la ban ai, jing em kam la ban ai. Kata borok ka wantang na utrai. Tading ta khin ka jong blai ka ong ipli Ecclesiastes kulong ba ar pun reu. Ka khin jong blai ka ong ni namar ya ubreu ba pen so bha ya blai, u ai ka jing start, ba ka jing tip, ba ka jing kemen. Ubreu ba pen so bha ya blai. Blai u ai u ya ka jing start ya ke jing tip ba ya ke jing kemen tadang ko among fi persung bahayo blai ngi persung baha ko nu try kada ko lang mangin sung bangi digi nong pop ikala ka mo tang kata blai sung baha e ngi bang ngi pen rit ya le khmat jong o ngi pen ko ngo ele khmat jong ngi nget ya ne ka ktien pi haba pi nget ya ne ka ktien am ka a ya pi ya ka jing job pi nget ya ne ka ktien ka a jing job ndre ka jing kemen am ka a ya pi ya ka ya kata ka jing pen em ya ka bahala ka sngi met ba men se pi kemen fi yo jing pen em la phim dan ya ka jing kemen em ka mut pinak daut ya ka jing pen em ka jong trai la phim dan jing kemen ka mut soitan udang yo ya pi udang le dan bor ya pi bat pin rem man la ka sngi tadin ta kwa abnong ya pi bangi he bangi but yu jisu ngila job no thiau ta ki aka baro do ta ka ni bala e ngi ka mut ni de ki nong job ngi but yu candidate bala dap job la dei kum ha tu perthai ma idan hak tu ka trok usya syat bite la dap job isal kau lama bala kemen ba job utau kandidat cuki ngili am kampalat amen tadi tang apa ngi dan syak jing kemen kan mau pang na si tom na jinjar na tip duk na tip juspa na kamla kata ban pen kelai ya kata ka bahpo ga jongi syongi kata mo breu buat tenteng dan pisah kemen dan na susi itu kedur Re bangi ban try jinjar mi itu da sukrum itu mar balai long kum ju bet amen tadi tam lele la wan mana jing em jing kum bisa sempat u ne bol bu silas lele that is not the end of the story hadin ngini ibe ke buram jong play amen karam jule kemen mal kasni ero try sakri try aro we try la lele ero be sakri try la ke jing kemen fi try office fi try ka no ka kam try da ka jing kemen Joseph hawa udan hari no way kai ule uklem susi la udan hangno rem kadan be gajing kention mar le bu kumen no trai shala banyi ki men ju sha bret mut penyap sha bret tu sha thleu na to sai la de mrau uru kum mrau em ukumen be bat utau malik ju protiparem ukumen du kata wong da biang pelat ni plan tagrau wong eto senjar sen melo manager sen men geng jong abro kowe hadu ke tengah ke itenat su Joseph he la kam ibha breu Joseph bunyu tengah la jong ro bonsin uklem ngop tading ta hadu ba ka pharap kalayo shalem no shabrat sejil dapoi hajil kulmong ni tu malik junga katu kerat junga ni kecing takat katu bola palat ni ngam le keno ngani lo ada menyam hajil tu kumen me hajil kumen utui be jingkumen hajil no yo udi ko ini nengong hadin kolong unong abjil senan unong abjil tu ap ni mame metate oh lo no abjil ne ya kapan apa jil fi kata ke attitude mar utip utrai don rekat batu utip that's not the end of the story fi terita ngi don hajil ne rong misa tep jil batu batiem ne balik eno kam sneo la ngi don hajil mata kemen amen nam tau try ke sakno sale no problem. Dan hajil dan haying sim dan long kum ju. Hadin na tahu sami na jil rapoi na jil upoi be hau paro shu tung la katung yu ubatai gitu jing pos nio hadu ubo paro de uni udan yu men sim jong blai.
Udan ya umensim jong blay. Uparo udah yo ba udah snow ya kata te ba plang ni ubri ordinary man. Bada din nang ta usong suno ni ukumo prime minister. Ba fite ublay jungi im komik ba. Why pa yu ktaw te. Yo Joseph bekerteng wai fite. Protipera. Kaju protipare. Seriam na. Utu protiparem uba bread yu hajil yo ktaw bekerteng protipera. Kapun kemas kapun mau tu ktaw ju. Tum lay ktaw em lay. Siap di mendam din sya. Tu ketuk protipara la kalmuat din sya. Tu kabret ngas hajil. Tu ketengah ju untuk berkat. Dia menga. Ulah di mendam na. No problem. Tadi nak aku abang ifi ke attitude ke jongi am ke dewi long be ngim deki basharem ngideki nong job ki jong try. Amen. Ngin job be jing kan no ngin job be. Jing le wan kan no job be. Pang kan no ngin kia be. Amen. Dah duk kan no suruh spa be. Tadi nak pleng ngong ifi dah finget. Ba pleng finum sakut sa jo. Ublay dan kaplan ke bakram ta jefim julelai. Kamram ke jompi ke dewi shumane be utrai jar long ke blok syakri be oblay ba fitip nam hadian ba upol ba sulas kilat nang tam uni unong abjil le fitip upen saj ya kamat juki kamu ba kasnam ra upen saj ya kamat juki ndai sya ba mu malah apang sya la selang sya la mong la misnam lot tu klam ot kita em to la jam to la kia praise the lord tara wat jupen he jing Jing barit teng la sya tu khanai no nang yo tia yo dem ya forget about it syakri utrai amen ya ro be utrai halagas ni ka ktin jong blai gong to kemen ha utrai duai khlem dapot hagi ke baro ai ke ka jingo iwe tersni long masan khot khat re khat nyo kat pra gong ai ngo man lagas ni namar ni ke man ke jong blai ai ngo be mlai Kajing im jupi kanam sakut sa hajo utrai unra un kantiu yapi. Bangai ai ba duk menta kasifin kan mau kan ifi di long bigi bakamen utrai. Amen. Ko awang ifi lai kat ya ka benang ngasngo ta kat ya ka benang ka barem tamu ai de. Kan i khandol kan ai yu ta dau utrai wang la filong ki bakloi bat ki bakongo pin yo pediang ya ka ya ka jing bha jong kari pin bam ya ka jing bha jong kari. Syukloi balong balak kongo. Marublay sin bula ong em bula ong. Tadau long David kulami Goliath ublay ju bukham he ban Goliath de tadau jupit problem jupi he kan no pe chu blay blay ju ngam he dai me problem mer dai problem ngadon blay ba he ki ji pongot ki le ben sentiat mo ya kari kanan ki i ka problem ka ba he Joshua Caleb ki i kum no ya la DM ki ong ani jupit jungi kita girat ba tingi long kum ki put Joshua Caleb ki put ta ki put dai Kila di kum kijayan. Ki kita kirat ba kum kiput. Chalo ilai no gyong. Paj ba te wong ne shpongut ki wan omentan. Si pongut ki wan omentan bamlang. Paj gernyang juki ani jeng yang ngilong tang kiput. Fi kata kadai ka kompet ta. Takada wa jialang tan bagi beri belong negatif fi. Pinai syong batu beri belong negatif. Ni kepertai yang selong kumta. Ni hokin ini kumta ini kawai kaci. Bapang rem ni pat pansra pang syu kum ni te. Tarawat dia make sebab gibri belong negatif. Negatif di minus syak hati lu de. Takada mono bela am challenge ni. Mangidon buat boss papa. Superhero. Amen. Takada try we pelat yang ni. Tara kum kikon Israel aba kilawan nak mat jong blay. Kilawan nak jingyam, nak jing siap tieng. Try ulah pen kelai ya kata wong ngam isi syu ya pi ngam bu note syu ya pi ngala map ya pi pada bu try komen habu pe ulah komen ya ki ba kata jing komen ke jong try kila yo aga bor ban syakri yo belai amen tadi ta pi pop kan no pila le anu ti kan no la pila le sneu kan no wat mut bu try udang isi ya pi lawan syu try ulah kalat finish lakot kato wan no ngangai butrahe unang ajing start if ngangai village national ai ba tu ka dur pu samar ki ke jong pi kan tan ne ki breu amen tarau ki ba septieng si utrai ki be syakri u blem ki breu ki ba komen tadai ta kwa amnangi tadangi syakri sha utrai ngi e che utrai ngi komen be utrai ngangai bam dei tang mangi ki bangai mereka ri ke jai breu jong i rungin i ya ka jing kharoi ha borok ki bentah amen
Ngiat hana kasngi la yomat sibun ka jingkerku na kani ka ktien ka jong blay ko magani ktien ka jong blay ka kren no ni mahaya prash po ko nga jikmen ka jong try ka long ka boringa aba ka long ka bor ha ka jim ka jong pi ha ki aka ka lenti ba fi yan ha ba fi kendo ha ba fi shakri ni ka kerteng ka jong try wala fi ya limba ka jing e wala ma fi ya limba ka jing tenjo wala fi ya limba ka jing shapen stom wala fi ya limba ka ta ka jing shakren ben ni ka jing shakren ki ktien ki babaman na ma fi shakri ni ka kerteng ka jong try to tip ikani ka way baka jikmen ka jong try ka long ka bor ka jim ka jong fi mo try on pandap fi da ta ka bor ba filaban shakri shisho ba filaban money shisho ya ka kerteng ka jong try kumbai pastoy la aino sa no por bu silas haba kila shakri yo try ho kila mat shibun ki jing tenjo kila mat shibun ki jing stom ha ka jim ka jong ki kila sha shoro kila sha semparu do to 3 na ta ka met ka jong ki mar kum juru kila sha tap sha ta ka ying bendi ba la te iki ki jat ki jong ki how tau ding song re ka ta ka ham pen sang ye ki bakin yero bakin money bakin duai ya ka kerteng ka jong try kum juru ha ka jim ka jongi habang ya ling ba shibun namar bing shakri ka kerteng ka jong Jesus Christ what I bikini ki eki ki jing pen wet kin sang ye ingi bangan yero you try no balai ka jing kemen ka jong try ka long ka bor ya nga utrai udap da ka jing kemen namar balai urayo ya ka jing ka jongi utrai udap shisha data ka jing kemen nam ta jongi habai way men siem iwan pai shu try habai way men siem ikla ka bumot utrai udap da ka jing kemen bakata ka jing kemen ka utrai udap kalong ka bor ha ka jim ka jungi kalong ka ta ka bor bangala ban ya chisho mangana ban shakri shisho yang ka kerteng ka jong try ma blai utrai udap da ka jing kemen habanga wan shaki hima ka ju mar udap da ka jing kemen habanga shakri ya ka kerteng ka jo para ka ka sniru ngai ka ni ktien kalong sha ka jing ka kui fi kalong sha ktien ka ba aiman siem fi wala fi ya ling ba shibun ka jing kemen ka jong try kalong ka bor ha ka jim ka jo fi ngin lai ban duai ha ka ni ka sinam ta jo fi Pajingi bhabneng long phoi ka teng ka joming wana khama ka joming ne por teng Jesus Christ no penim jingi trangi sungu sha ko try ba me ai ka ni ka ktien ko try ka jim ka jingi ka ktien ko try ka blong jimbam ka kan jaman siem ko try no ma try mo ong ko try Jesus bo breu im tanu kpu re de ko we pa ka we ka ktien ka ba mino ko try Jesus no shin tur ka jome trangi sungu ko try ba ginang yo ka ni ka ktien ko try ka jim ka jingi ba trangi da sungu sha ba ka ni ka ktien ko try Jesus ko long ka ktien jo ka jinker men ko try ka long ka ktien ko try jo ka jing ai men siem ko try ya ka ni ki khon ki jomi ko try ba bon ha preng jongki ko try ba ki shakri ko try ka kerteng ka jomi ko try ki kendo shibon ko try ki mat ki jing e ki babon ko try ki mat ko try ka ta ka jing shakren ben ko try ka jing shakren tien ki bam bam man ko try number ki shakri ko try ya ka kerteng ka jomi what I ko try Jesus ko ta ka try ka pelong diaw ki re try ha ba ki kren ko try ki ta ki tien bam man ki I ko try ka long ko bol ko try ba dang la ban shakri shisho ko try ya ka kerteng ka jomi ko try pendap ki ko try da ka jing men ka jomi ko try ha ka jim ka jongki ko try Jesus mar try mo ong ko try Jesus da tien ka jomi ko try Jesus ba we ni ki so jong men sim ko try Jesus di so jong ka jing men ko try ban me ong ko try begini kemen halakasngi a begini khon ki jomi ko try ki ni kemen halakasngi ha ba ki kendo shibun ko try ki jing tenjo ha ka gm ko jongki ko try ma ka tien ko jomi ko try ko ong to nyo jing kemen sudah bagi ha ki jing tenjo ba bun jai wala kawan ka jing tenjo wala kawan ka jing e ko try wala ki shakren ko try ngin nyo jing kemen sudah ko try Jesus ma me ong ko try ko donut ka kemen ko try ka long ka dawai ka ba bha ko try ha ba ka jing kemen ka jomi ko try Jesus ka long ka dawai ka ba bha ko try nam ta ka gm ka jongi we pi we ko try ngat ka sngi ko try me pen shat bor ki ko try bakinang laban yeng shishu bakinang laban mare shishu ko try na ban ta ka kerteng ka jomi ko try Jesus ni songu sha ko try Jesus ya ka jing ta ka jomi ko try but try ka jing pen khia ka jomi ko try ha bakan jaman sim ka jim jeni khon ki jomi hoi kla so si ko try ma ki shakren ko try ma ki shakri ka teng jomi re ka ni ka sngi ko try nget ka wan ka jing men ka jomi ko try baka jing men ka jomi ko try ka long ka bor ko try ha ka jim ka jongki ko try bakinang laban ya ko try bakinang laban mare ko try na ta ka kerteng ka jomi ko try ni songu shisha ko try ya ka ni ka ktien ko try ngai ka ni ka ktien ka long shi sha ka jing ko ku ya ka ni ki khon ki jomi I we pi we ko try ba kum joro ko try ka ni ka sngi ko try kwa ban duai ko try nam ta ki to ki ba pang ki ba stom ko try shisha ko try ki la ya ling ba shibon ko try Jesus ma ka ni ka jing pang ka te ka ko mi ki ko try ba try ka ktien ka jomi ka per kan ma ngi ko try Jesus ba try me di ba me ko try Jesus ba ba lo ka jing pang ka jing crow ka jomi ko try ba ga ngai ko try ba ki priang na ka jing ngai ko try ya ka jing pen khia ka jomi kin I ka boram ka jomi ko try Jesus ma try me oh to ba ngai ba khoi ka long ka bala ko try a ba kin ngai ko try ba me long ma me u blay jong ki kam ba ko try kam dan ke bam la ban me ba khoi ka long ka bala ko try ma try ngai ko try men pha biang ka ktien ka jomi ko try me da pha ka ktien ka jomi ko try me da pen khia ki ko try ba men ai biang ka jing khia ko try ha ka met ka jong ki ko try bangi pen bana ka ni ka siling ba ka jing snam ka jomi ka jing pen khia ko to ko try ka met ka jong ki ko try bagi ai ngo ba da ble pa ki kam ba ha ka teng jong Jesus Christ amen ngai sha ba ka ni ka ktien ka long sha ka jing ku ha ka jim ka jong fi
Yora na pedeng jong fi kan ka sngi fidang kwai ka jing slok na khtien ka jong blai kwai ka jing duai pila ban phone ki number ba fi ia ki screen ki jong fi na ne fila ban wan kan du ngi shkan ka office jong ka potnet ka ban na po apa nang thmai nong khriam te tat dunya shamya hui ka sngi ublai ka jing sok ublai ka jing kmen ulor kan lamba fi baro amen